Yero itrai. Hallelujah. Nga ai ngo yo blai. Nga ngau ngo yo try. Habang nga shekri yo blai. Habang imane yo blai. Kabangi i ka jingdon rakat ka jomen simakhoy. Kabangi i ru umen simakhoy u blai. Udang yai pen pa, udang yai pen i. Bar udang yai ki. Udang yai pen ki. I ka men sim ka jonga. Kanai ka por nga ong ipi. Kidon art li ki mat jing duai. Bomun sim utrai ai kanai ka por. Kabangan yo ban pendam ka jing duai. Kabangan bu ka jing duai. Ha kanai ka por ka bakenta. Kabaning kong. Kidon na pedeng jong pi kilong kami. Besngau kia ba. Kabadan ga jing kia. Ha ga GM jong pi. Pi kendo pi syam. Naga bentah ki khon jong pi. Pi don ka men sim ka besngau si kthang. Na mentah ki khon jong pi. Ha bo pi i bo soitan. Ula penjat iki khon jong pi. Ula pensakama iki khon jong pi. Pi sngau kia ka jing em ka jong pi. Pi don i dai jingkit i ba kia na mentah ki khon jong pi. Pi don ka men sim ka besngau si. Kenai ka por. Ngan kersyani pi ka jing duai. Ngan bu ha jing duai mentah jong pi. Poblen ai bor pi. Ublen ya rap pi. Ba pi la ban duai mentah ki khon jong pi. Ba pi la ban sneng ki khon jong pi. Pi la ban pen pai no ki khon ki jong pi. Shau try. Ka ba ar. Ki don na pedeng jong pi. Kilong kami. Ki badan ka jing sitam. Badan ka jing pang. Ki basuk ha ki ten rai kepok ki jong pi. Ha kanai ka por. Ngan pendam ha ka jing duai. Ngan bu ha ka jing duai. Na ka bentah ka jong pi. Ki badan ka jing sitam. Ki badan ka jing pang. Pi su ha ki ten rai kepok ki jong pi. Kadan ka jing su ha ki ten rai kepok ki jong pi. Kanai ka por. Ngin pendam ha ka jing duai. Ublai jonga ublai jong pi. Ha kanai ka por ka bakenta. Naga jaka ka bapidon. Haringkat ki umat jong pi. Haringkat ka donut ka jong pi pithe shublai. Haringkat ka jingait ka jong pi. Ujisun pen kia no. Kanai ka jing bangsu ten rai kepok jong pi. Ha kanai ka por ka bakenta. Shua bangan pendam ke jing duai na mentah kini ki artali ki mat jing duai. Nga pediang sengau bahai pi kilong kami. Kilong ko pagi kun samlah. Ke basim bentah kini ka por. Ha ka jing duai. Dega jing it ke jok belai dega jing it ke jong jisu. Nga pediang it nga pediang sengau bahai pi. Dega kerteng ke jong try jing long Jesus Christ. Nga ai ke belai it pi. Yo way baro. Suci sen Hashua bangan duai. Hashua bangan pendam gajing duai. Ngakuak ban pulih ke ketien ke jok belai ke basi dekat. Kila ban sim bentalang ban pulih. Bat nga kena ke por. Ini ke ketien ke jok belai. Kebentana ke ketien jok belai ke banga kuak ban pulih pedeng jong pi. Kata kadina kitab Sam. Cispa arpun reu lenong. Kadekat kebasan. Kikintian ki bangkum ni. Kita ki babet haga jing jauh umat. Kin yo ot haga jing keban. Ki babet daga jing jauh umat. Bat kita ki jing jauh ki umat ki jongki. Bat kin yo ot. Kin yo lum. Kin yo pediang. Kin yo diang. Bakin don haga jing keman. Hallelujah. Golong kami. Pisngau kia na mentagi khon jong pi. Namar ka donut ka jong pi. Kamen sim ka jong pi.
là thẻ lốt hà kỳ khôn cái dính ít cái dòng phi vì là ít lốt ya kỳ khôn mà nó bầm ít ya kỳ khôn bà rõ anh ít ya kỳ khôn khám tâm phi cái kami phi sinh thu bahai cái dính kia ban pun ya kỳ khôn cam đây cái besok ban khai cái khôn cam đây cái besok ban sumari kiti khôn cam đây cái besok ban syarai kitu ki khôn cam đây cái besok on cái là hebat usai tanu tu no iki habau yo ban tu penjot habau yo penjot pi kum ka kami pi siau kia men sem pi siau kuma pi don ijingkit e bakia ka jing em jong pi siau si ka men sem namar ka jing siau sun ai ka jong pi ki khôn kita ka jing isan ai jong pi ki khôn jong pi namar ka jing thmu ka donut ka jong pi kum ka kami ka plan ha ka jing em jong pi kum ka kami ka jing kwa ka jong pi kum ka kami bagi khôn bakalawai ka jong ki pi kwa ban yo i kin man bha kin roi bha Henry kam long kum kata ka jing kwa jong pi kampui kum kata ka jing angnut jong pi để cái đau bên lòng vậy pi kia cái chính kết pi đan cái chính sâu xí ngã ông ấy pi cô lòng của mình cái tiền dòng lấy cái ông cùng này yam hậu Giêsu để cái bor beriu trong pi để cái chính start cái trong pi nhị long shisha cái bom long ấy klem ku belai nyem la ban le ai ru em ben red akamar utrai ben demo Giêsu bo ga jing duai how pi duai de ga jing jao umat pi duai de ga ta ka donot ke bathe sho belai pi duai de ga ti umat ke batui hagi kejat ke jong Giêsu ngong pi kini ki umat ki batoi hagi kejat Giêsu Giêsu unam kan tai ikine pin yo on hakawai kesni hakawai kapor chisin hagajing em jong pin yo man pin yo pediang pin dan ro hau so jong gajing kemen kiba bet dai gajing jauh umat dai kata gajing jauh umat kiba kin yo lung kin yo on kin yo diang yo tu so jong gajing kemen kolong kami kata kalat ya pi lej hau try pendam hau try nganang nengan duai mata jong pi ublen ai bori pi ublen Christian bori pi ublen pen ku bori pi ba phila ban duai nam ta ki khôn jong pi phila ban snangi ki khôn jong pi phila ban hikai ki khôn jong pi phila ban yalam ki khôn ki jong pi phila ban psai ki khôn ki jong pi met bat man sim pin psai ki khôn jong pi ngan Christian pi ka jing duai ba phim dei ka long kami ka ba thai ba phim dei ke long kami ke bas ngau tulot ba phim dei ke long kami bam le bam sut nyau ki khon ha ka ne ka por ngan Christian ngan bu jing duai na ka banta ka jong pi ka ba ar ki don na pedeng jong pi don ka jing pang su ki tan rai ka po ki jong pi nang ne ngan duai nang nengan bu jing duai
Shim ka ketika mon jong pi. Bu agi tan rai kepo jong pi. Nga ong pi. Kajing dua shisha. Kalong kajing kerkui nga kalong kajing kerkui pi. Kajing dua ke badan kam nga ke badan kam pi. Kajing dua ke de kawai ka atyar. Ka bak lain bah. Ha kajing em janga jong pi. Jisu ya weringi. Jisu ong nga ye pi. Bangin syarai bangin duai. Bangin om man thai. Bangin om singau thai. Man yai duai. Da kajing ngek ke jong pi. Bat da kata kajing terang kajing seliang jong pi man yok pediang kajing pen kia. Jisun le ikam bang. Un pen kia ye pi kene ke pot. Tong ini duai. Pila ban duai na ke ceka syong jong pi. Ngarungan duai pi nang ne. Tong ini duai. Try Jisu. Ngawana khmat jome. Ngapen dam yela de. Ngapen red yela de. Singau sun ai kini kilong kami ko pa. To isun ai kini kilong kami ko Jisu. May iga jingkit ba kia jongki. May iga jing singau kia ka jongki. May iga jing singau si jongki. May iga jing katang man sim jongki. Naman tagi khon jongki. Ki khon jongki kilong ke balasak kema. Bau syaitan la penjat yaki. Try rap kini kilong kami. Try isnai kini kilong kami. Try singau sunai kini kilong kami. Ai bori ki belai. Kersyani ki belai. Don ringkat lembat ki try. Ben sim khoi. Singau sunai ki. Ben sela ki. Bakin long kilong kami. Ke bakin nang ban. Kerana ki khot jongki. Bagi nang ban ya ia magajing duai na mentagi khot jongki. Kabagi nang ban hikai ki khot jongki. Kabagi nang ban yalami ki khot jongki. Bagi nang ban pesai ki khot jongki. Ai bori ki belai. Pensyai bori ki belai. Bagian syarai ki khot jongki. Kotrai isnai ki kilong kami. Singau isnai ki kilong kami. Tole isnai ki Jisu. Penkop deka bor belai ke jome ke jingem jangki. Mayu ia atrai. Ki umat ki jongki ki betul. Ki bajau. Ki baslai. Hagi kejat ki jome. Mem juk kentai. Mem pediang ya baru. Belai jong. Jisu baik jom. Melong bahang. Uba khoi, uba bahang. Uba dap de kajing it, kajing isnai. Uba mje kun surat. Uba lorengkat. Haki por barok kajing em jom. Kata abalai ki kon samlah. Kerana ki kon samlah. Bakin nok kajing em kebasniu. Bagian nok kajing em kajing lang kebajat kajoki. Mensim bekoi. Isnai ngau isnai yaki. Le isnai lam yaki Jisu. Bagian kendiak nok naikin jabas ni ubarak kotra. Oblay jom. Ngau isnai yaki kotra. Hallelujah. Hallelujah. Hagan ke pon. Kidon nak beli dan kejing bang suk terai ke pon. Bu keti jong pi. Hagi ke pon jong pi. Bu dah keti kamon jong pi. Ngan duai nang ni. Jisu pun pen kia pi. Hagan ke pon. Try Jisu ngan duai. Naman tagi ni kilong kami badan kejing bang suk terai ke pon. Kijing pang kijing shitam kim ji wan name.
try gani ke kenta mede nong pen kia doktor jeng ka met bat ben sim jeng ha ke kerteng ke jeng jisu blai jeng bana sung tua kana pero kana ke jeng bang suk bo kana pero kana ke jeng shita ha ke kerteng jisu lego sisana kesnam jebe kelan tu kesnam jebe kelan ta kesnam jebe kelan tu kelan ta ubada ke jeng jeng snam jisu dan kene kenta melapan kia ini ke ko keliak man keliak pedia kecing pen kia ke jamai kerteng jisu kapan amen yeroi try nangai ko ublen ya rap ifi un kershan ifi un pensyain bor ifi pila ban tuai ban daki ko jampi pila ban hikai ki ko jampi pila ban ilami ki ko jampi pila ban syarai ki ko jampi pila ban sumar ki ko jampi nangai na pedang jampi ru ko joko kebadan ke jing pangsu tenrai kepo hagan ke kenta jisu ingai daga jing jampi un pen kia ipi ublen ker ko ni baru